Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Kolose. Ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 24 ter ter haduh ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba nyngkong bad haduh ba 3. Mynta nga kmen ha ka jingshah shitom jong nga na ka bynta jong phi. Bad ha ka doh jong nga, nga pynbiang ïa kaba duna ha ka jingshah shitom U Khrist na ka bynta ka met jong u, kata ka mut ka balang. Ha kaba nga la kylla long u nongtrei jong ka katkum ka jingpynïaid U Blei ïa kaba la ai ha nga na ka bynta jong phi. Ba ngan ïalap pura ïa ka ktien U Blei, kata ka jingmaïa ïa kaba la buhrieh naduh ki juk bad ki pateng barim bajah. Hynrei ïa kaba la pynpaw mynta ha ki riewkhuid jong u. Ha ki U Blei u la mon ban pynpaw ba katno ka long kaba khraw hapdeng ki Jentil, kata ka spah bah jong ka burom jong kane ka jingmaïa. Kaba long U Khrist ha phi keiñ, ka jingkyrmen jong ka burom. Dei u ba ngi ïalap da kaba sneng artat ïa man la u briew bad da kaba hikai ïa man la u briew ha ka jingstad baroh. Khnang ba ngin dup wanlam ïa man la u briew uba la janai ha U Khrist. Na ka bynta kane nga trei shitom da kaba sei lut ïa ka bor kaba u pyntrei bor bah hapoh jong nga. Namar nga kwah ba phin tip haduh katno nga trei shitom na ka bynta jong phi bad na ka bynta kito kiba ha Laodicea bad na ka bynta baroh ki bym pat ju ithuh khmat ïa nga, khnang ba yn pynshngaiñ ki dohnud jong ki kumba la teh song ïa ki ha ka jingïeit, ba kin ïoh ïa ka spah jong ka jingsngewthuh ba thikna bad ïa ka jingshemphang ïa ka jingmaïa jong U Blei bad jong U Khrist, ha uba la buhrieh ïa baroh ka spah jong ka jingstad bad ka jingshemphang. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 62. Ha U Blei ka don ka jingpynim bad ka burom jong nga. Ha U Blei marwei to shong suk ko mynsiem jong nga, namar ka jingkyrmen jong nga ka long na u. Ma u marwei u long u mawsiang jong nga, ka jingpynim jong nga, ka kut jong nga, ngan ym artatien. Ha U Blei ka don ka jingpynim bad ka burom jong nga. To shaniah ha u khlem da pud ko bynriew, to phlei ïa la ki dohnud khmat jong u, naba U Blei u long ka jaka rieh jong ngi. Ha U Blei ka don ka jingpynim bad ka burom jong nga. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6 haduh ba 11. Ka la jia ba ha ka sngi Sabbath, haba U Jisu u la leit sha ka synagog bad u la hikai, la don hangta uwei u briew uba ka kti kamon jong u ka la ïap shiliang. Te ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la thap dngong ïa u ban ïohi lada u pynkoit ha ka Sabbath, ba kumta kin ïoh ban kynnoh pyrshah ïa u. Hynrei U Jisu u la tip ïa ka jingpyrkhat jong ki bad u la ong ha uta u briew uba don ka kti ba ïap shiliang, "Ale wan bad ïeng hangne." Bad uta u briew u la khie bad u la ïeng hangta. Te U Jisu u la ong ha ki, "Nga kylli ïa phi, hato ka shong aiñ ha ka Sabbath ban leh bha ne ban leh sniew, ban pynim ïa ka jingim u briew ne ban pynjot ïa ka?" Te u la peit sawdong ïa ki baroh. Nangta u la ong ha uta u briew, "To kner ïa la ka kti." Te u la kner bad la pynkoit ïa ka kti jong u. Hynrei ma ki pat ki la khie bitar bok bad ki leh sylla para ma ki aïu ki lah ban leh ïa U Jisu. Ka Gospel jong U Trai.